jingpule woman kasmi ka jingpule na ki kam ki apostol ka lanong ka pasaw kad khot lai pu ar hadu lai pu hanyo ki pai priu ngen ki lai don tang ka wei ka jingmon bat ka minsium om don uba om ba kanu kamar ka dei ka jumu henry ki lai le lang kat ka ba ki don da ka borba ki apostol ki lasaki ya ka jingni pat utrai jisu but Blei ulathe sei ki jingkir ku halor jungki paro omdon uwei naki ubakerdo kito ki padon lengkha ni yin ki ladi yaki bat kila wanra ya ka pisa kat bayo na ka jindi bat ki IT ha ki apostol pat nangta saya sam ya ka ha uwei pa uwei kat kum ka jingdan kam jungu bat kumta ka lijal ba u Joseph u Levi balakha has Cyprus ya uba ki apostol ki khod Barnabas ka bamut u khun jong ka jingpen ngen uladi ya ka lingha ba udan ulawanra ya ka pisa bat ula ID ya ka ha ki apostol ka ktien jong utrai ka zam khnai phulai ka khod wei hadu ar batsan utrai usenshar ukop da ka jinglong siem utrai ukop bad upan po da ka bon ya ka perthei la pens kem triang kan omki ya ka khet jo me la seng nadu hendai kulong nadu bom chukun atrai melong ki rai jo me ko trai ki bom chukun bat ki ying jo me ka bukhu chunam la chunam ka gospel kat kum uyo anes klanong ka balai kan khot hingyo hadu khatsan what's no lingo haba nga yathu api dei wa on da khabyang yapi najrang kal er ka be kat shaba kamon phiyo snow ya ka jing sawa jungka henry himtep na e kawan nisha e kale kalong kumju yaw ta baro ubala kha na uminsium kumlo kane kala banong lakili Nicodemus ujisu ulapai ktien kat phi unong hikai Israel ubakraw himtep yakane shisha nga ong hapi ni kren yakaba ngitel ban ngialap yakaba ngilayoi penwan phim pedang ya kasaki jonga lada phim ngai yanga haba nga yathu chphang ki ki jong kani ka perthei kumno phingen haba nga kren phi chphang ki jong kapneng ompat judan ubala let kiu chapneng letang ukhun ubriu ubala wan hiar nabneng kumba u Moses ulakin tiu ya usen runong hari kenja kumta ru ya ukhun ubriu deben kentiu babado upangen ha u unyo ka jing im bom chukun ka gospel jong utrai